Hakane ka perthai ka bahe dan shibun kiri ki ba em na ka jing sup ba jing ya trilang harai don ka we kari ka ba man ka por ka palong ka perthai man pet banya bat sngu kya kata kari ka de ka North Korea tang shukran ya ka kerteng jong ka bun angi ni perkhat mar pat ba ya ki missile hishipai bat ka jing ya ken at bat ki we pat kiri harai bale ka perthai ka shep tieng ya kani kari hatu ka dei tang na mar ki tiar jing ya le jong ka ne dan ski we pat ki daw ki ba kham jiliu hakane ka video an persyang mar batai hakarukom ka basuk ka basai mar ka badan ka jingkit khlia ka jing thumu jonga kam dei ban pen sier here ban sam jing tep bat ban yarab ye phi ban su thu bha ya ka we na kiri ki ba ki pat ba ki ju ya karan bha ha ka perthai bale ka North Korea ka long ka bama ka daw ka baning kong ka de ka jing yarab bor ha ka liang ki tiar nuclear North Korea ka long ka we na ki khindiat ai kiri ha ka perthai ki bal ayo basna batas ye ki bom nuclear kan de ka palong ya bun kiri kun thop ya ka Japan South Korea ba United States man long ki ba pat ngor bha ka daw ka ba am ka de ka jing tas missile man ka por ki missile jo ka North Korea ki la ban poi sha chingai bar ka tu ka ni ki la her wat hajan jo ka Japan kan de ka long ka jing ma ka ba sha ha ka liang ka jing ya dari hen rai ka jing ma kam kut tang hang ta ka sarkar jong kari ka long ka ba khang lat bha dan ki ba tep ya ka ka ba ja ha po kari kan de ka jing bum shai ka pulong ki ve par kiri ban shep tieng namar haba tep ya ka jithmu jong no ka jing so khya ka nangjur unong yalam mat ka bor u kim jong un ulong unong yalam u badan ka por ka bakra tam hapo kari karai jong u kala ban kata tang ya kinong shushnong jong kari hare wat ya ka jing ya dai ha padang bun tili kiri bun ki priu ki pet ya u kum unong yalam u bating e mat u ba jule pat ba ya ka ka ba uperkan kan ne ka pulong ya ka perthai ban pet bani abha ya man ka jing karan bat ka jing jam jong u hatu ka perthai ka de ba shep tieng ka jubab ka long tep hare da ka jing start de ba sha ra no da ki khubor ki ba pits ear hare ka long ka badan kam ba su thu ya ka jing shisha wat la jing ya le pat ba kam ju ja hare ka jing ton ki tiar nuclear ka jing ya kan at bat kiri marjan mar ka jing bem la ban tep thek ya ka jing thumu jo ka sarkar ka pulong ya ka North Korea ba long ka beta ka bok san bha ha ka jing ya pen ba jo ka perthai ka jing tep ka long ka jing ya da ka ba khrau tam ha ba ngi su thu ya ka perthai ni la ban pen ya ki jing ja da ka khmat ka ba shai bat tang da ka jing sir phi perkhat kum no hatu ka North Korea ka long shisha ka jing mak ba khrau ne ka perthai ka jupen he pala ya ka tho ya ka jing perkhat jong phi ha ki comments ada episode na ya ka ni ka video और कलेक्ट बन लाइक शेयर और सब्सक्राइब खुले